Halo perlok hang ne ha video man ta ngan wan ra ye phi ngan pen ye phi kum no ba phin hide no ya ka profile whatsapp jong phi shaki contact list jong phi phila ban pen tang I we ne artli ka ba phi kwa ban pen choose select tang itai ila ban ya ka profile jong phi Yula sema phi don samla phi kwa ban pen profile tang ye samla te phi su click nun kam ban block ki we phi su tik kim issue tang itai ba phi select in ya profile jong phi te ban le kum ta follow step by step both yang step by step ngan hikaya phi kum no ban phin le kum no ban tik te mata ngan le no apo whatsapp tikna mo 100% country comeback dei bang su le thok dei bang hikai thok tikna 100% kan long bet te mata ngan click whatsapp jonga te hang ne la don utu 3 dot na kan jang mo hang ne ha kan jang do udon no 3 dot u setting click na ne 3 dot te hang ne le chang ne po do na don ne setting click na ne te nang tu pat hang ne la don ne account click na ne privacy mo click na ne privacy le jang ne click na ne te hang ne pat le jang ne profile photo mo phi le jang ne click na ne te hang ne pat la don everyone subu everyone man uwei mo ki yu ya ka profile jong phi subu ki number bam save mo phi ro ki la ban ya ka profile te nang ne my contact pat tu ki tang tu ki bro ki bala save mo phi hang ne nobody pat kim issue manor hang ne my contact le jang ne my contact accept mo click na ne te subu hang ne don ne 3 line hang ne kan jang mo kini ki line te phlik no click na ne nang lai lan la don click na ne te subu hang ne phlik tik baro kini contact list mo kini ki la yu kimi issue ya profile jonga te nga tik tu baro contact list I don do ndrus pa live usan contact jonga te subu don I contact I banga kwa ban penyu mo ya profile te nga su select no subu kum to kum ine ai bok ma jaw mo ngan ipalok jonga ngan click no tang itu mo ila ban yu te subu sa iwe ini palok jonga subu I don ine nga ban ngan su click no to ma ngan click no tang itu arngot mo ila ban ya profile jonga ki we pat kini baro bagla tik saw tu kim issue ya profile tang ini arngot ibangala antik no mo te gitu bam kini bam tik su ine kim yu mo ya profile mdei ko ha katu ka status pas haban tang ki batik mo kila ban hang ne pat profile tang ki bum tik kila bam yu ki balatik pat kinam issue mo kaya pher mo bat katu ka kajing ha po status kane pat po profile mo te hang tu le jang ne ha po do ne la don batik mo ha ne po tik no tu click na tu mo te hang tu te pe chang ne ngadon contact ndrus pa live san mo ngadon tingla ma select no artli kitu ki la yu profile kini ke ndrus pa live pat kinam issue
Kanong thot mo sa SA tang yak profile mo sibu pila haka status jong phi pila bu status kiwi wait kine ki tiba ndrus pa lai phulai ngut kiwi wait yak status jong phi rai yak profile pat kinom ye issue kinyu i bait tang kitu ki arngut ba phila tik phila select te lek ne follow step by step nada phim tip phi don jing duna comment hakane ka video nan sahi kai biang ye phi khublai sibuan ma